Nabaro kimrat rengkau ki bau belai ulatau ubsen ude uwei ni kimrat ki ba ikin syatam ban pen hakador ka jong u bun nga ban na pi ngim kwa le se ban pe wat tang ye kador ka ba ingiu ka jong u namar ba ude umrat u ba ikin syatam hakador kadar ka ba udan bat kadon ru kador ka ba iting ha u bun ba ki briu ki bamnut ban pe wat tang ye kador ka film anaconda ka bedai ka film besen ka ba ingiu shisha ban pen Watang haka film ngiting ban pej akat no tam lelei ladang yo I mark mat ye kibsen ki bahe kum ki anaconda bat nabro kimrat haka slapur thai ubsen ulayo ye kata kanam kum umrat ubasian ti tam nabro ki jai mrat ki bau blei ulatau bat ya kane ke jingsian ti ke jong u phinlap shisha namar wala ulong tang umrat ubam dan ki kiti ki kijat kum ki wepet ki jai mrat ubasulong lengun kum ki ding teli Henry udan pat ya kabut ya lek persya ya ki wei kimrat la kalong kimrat ki bahe kat u hati ubsen unut ban ya lek klam ki kiti ki kijat tang da ka ba syukelan penskak ya kimrat baro hadu bakin dayap haju bat udan ru kabut ya lek da ka ba syupu ya kino kimrat wat ya ubriu ru unyap la da dei ba uyok pu bat ubsen ulayo ru ya katakan nam kum unnasar jong usaitan Bat banyak keren sepangga jinglong jeng kipsen kidon shibon hala ga jinglong namar kidon bonjat kipsen bat kidon ru bonjat kibut yale Henry hagane ke video nginya pait balai ubsen uhab ban par da kakpo umla ban yat kikti kikijat bat dan kikti kikijan kibabon kimrat aka pertai kidon la kikti kikijat ban par hagane ke selajung ka kendau la kalong wat utla bat kasimat kimrat kibaret tam eru kidon la kikti kikijat ban par namar wat ki kenjasim baheru ki dan laki kijat ban par ban sno ha ki tenat ding Henry ubsen ubedai umran uban em hakar rengkau dan setiai ki kijan balai ubsen uhab ban syupar da ka kpo age kendau kat kum ka jing batai laong bah ka ba menengkong men ba ubelai ulathau ye ka perthai bat ikimrat ki ba em hakar rengkau bat ki duriau bat ya ubriu ru kumju bat ya ubriu labu haka kper edan bakin emsuk emsain klem kuslai rengkat kabam kedi na kiding sok babun jaj jong ka kper eden usaitan haka takapor laong ba ulakala bat ulakup haka dor besan yele dia da ka ba ulet ban pensoi ye ka em bat yu adam ki balong ki briu ki banengkong ki ba ublei ulatau bat ubesan ulalet hakine ki arngut ula pensoi ye ki bakin bam syapang uta uso adong ubalong usok jong ka jingtip khanang bakin yo tip ya ka bha bat ya ka besniu bat kumju ru ban yo ya ka jing start bat haba ka em bat u adam ki langap ka jing pensoi ubsen ki labam ya usok ka jingtip bat u belai haba utip ya ka ta u yo I ula bitar ya ki bat ula be no ya ka em bat adam na ka kper adan ka balong ka kper jong ka jing suk bat kala long ru ka jingtim ya ubriu hakmat jong ublai bat ubriu ula hab ban terai hadu bandami ka sam ban yo ya kabam kadi bat ubelai ulah tim syuk da ka baong kumba mewan ka daumet min let pai che ka daumet kata ka bamut ubelai ulah tim yo khun ben riu da ka jingyam bat nadu kata kapor ubelai ulah tim pat sia ubsen ber ulaang melapalat na ki kenja jingri baro bat men hab ban syupar da ka kapo jong me ha ka kendau bat men sabam da ka kendau silenter ka jing em jong me bat ngan boru ka jing yashun ha pedang jong me bar ubriu bat hapedeng kapateng jongme bat kapateng uben riu balada ubriu unyo bat unlap ya me un sapenyap iki kli jongme kat ba medang ap ya u naki khongdong jat ban pu ya ubriu bat dainadu kata kapor bo ubsen uhab ban par dak po bat kalabu ru ka jingesun hapedeng ubriu bat ubsen bat kat ba ki briu ki yo I ya ubsen ki penyap ya u bat kat ba ubsen uyo ban pu ya ka khongdong jat ubriu kan mau bu ubriu jula ban em bat uyap haju kane kalong ka khana bat kala sa shisha ka jing shisha kat kum ka jing tho jeng ka tien ublai ru ka batai kum ta kane kalong ka jing yathu lengkat syapang alai ubsan uhaban par da ka kpo te parlok kane kalong ka jing yathu lengkan phila ban syam khampala da phipule na kitab Genesis lanong lai tertel nadu kalanong baar ru kumju kublai shibon